Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka Net Foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dob yeng jongpi. Hapdeng ka sunrise waba ka talanggan genjo ka jela kala kelalong penban kum ga liur ba. Ya kani kipat ba kila sakhi na gajing ter slap ka baklam sange manha ka singin kong jong katayo ka arfu sautar urisau arajar arfu ar. Nalor gajing ter uslam kipat ba kila sakhi ru ya gajing klem jong gidieng hagi babon ki jaka. Gajing slay hagi katto ka nitali gi benta jong ka sor shilong kum shapulo bat shalang greding. Katanat ka pathaw ba wo ya ki bor mariang ka Indian Meteorological Department kala penmi ya kajing maham bakala bandon kajing kruwet ukelang sitrang kumta ki bor penya district jong ka East Khasi Hills kila penmi ya kajing penbana balapatha ya baro ki skol ha East Khasi Hills bagi dai ban khang ha ka arfusan tarik urisau arajar arfu ar